Kasur ki pai ba ha ka jingilam ka JEC ki lai polling station mi say mouse mai bat lang dong dai menta ka singi ha ka public meeting kala pen sawa jam biang sa shisian ha ka shnong nong mi say na ka benta ka jing pasha ya ka jing panhab jubor ya ki arpoi teli ki shnong bahab ha ki lai teli ki PS Sharam Prai Jerngam constituency na Mountain Road constituency na ka benta ka election MDC Banwan ka sarkar jing ki arpoi teli ki shnong bahab hagi lai PS kayeng man persya jur bat lada ka KGDC kam penne ha Mountain Road constituency nang ni syahmat ki pat ba ha ka jingelam ka JEC ki lai PS kin sanang penjur shishu ya ka jinge ki ka bajur ha ka jinge shimbenta ha ka jing ai jingkran ha ka public meeting menta ka sngi na ki seng balang ka than ki labu ya ka dak jingkili ya ki MDC bat MLA kathan hatu don ayu shilendat jong ka jing ngap man jong ki halor kani ka jingdawa ba shongya jong ki patba ki arpoi teli ki shnang ka surjing ki arpoi teli ki shnang limma ka public meeting menta ka sngi ka pha ya ka karwa ka ba shai sha uba PNCM bat ka selection committee ba lada kim ngap ya kani ka jingdawa ki patba na ki arpoi teli ki shnang kila rai ban net tur pat ba shadu sha KGDC Shillong. Saya kena kong ek Sharman. Iba yalam ya kena kialang. Bat kumjur de ya ki klik of senchal shnong ki sorrar shnong jom ki arpoi teli ki nong shnong ki nong yalam jom ka JSC ki rerang ba ki badon haki arpoi teli ki nong shnong ki longkli ki khun samla ki hap ki berit ki badon ha kena gialang lamru kumju ya ki para seng halang lardon hangne ngasnya ban ai kumle yuhi bangin yo ya kena galat banyak dolang kumne bat banyak yo hapo kena gialang te shikenten ka mangakwa ban penpau hangne kenyak ba nakaliang jongi kun kaseng HYC long Thai Circle haden bangil yo i kong nakwa ban yetu ipi ki paiba kat itu ki ba aktif lene ki pasingutana ban pek social media lese nakaleng jupi ki lai i ya ki ai ki ba ngila le ki ni singi ki ba le henry itu ki mi ki pa jungi ki ba umpat danang bha du kata kumanga thrai umpat danang bha banle social media lane ya ka mobile ki smartphone hakini bisni lese nyim nak dipne hakata ya kata dengan kwa pan pensyai pi begitu kemat jupi mentar sni ba nikong ni syap hakapor ba kat last hearing lane ka hearing kapal pensngau gi ka ba khadudu kadai ka ba lakhot ini ha ka ba na baro ki soda ki secretary jong ar weekly kisnong bat kumjuru usida jungi jong kan nonglang sirship uklem la pandon kat ne uklem don kat haka herring henry haka akoi teri kila declare ne kila penbena ini ba nila monjur lang ya ka ai ka ba kila shim ya ka rai haka to kesni arpo teri nangta hadin nangne nila yoro ya ka jing yalum meeting ka ba kaki ka jongi hang tay halang nong dai ba ha to besni ngakan mau ba nga ba kato kani ki soda ki bawan na kini ki light sa light soundly ki snong syakani ka thaing ge jongi ka badai ka puling misai ni hab banda kiu na jrong si na jrong kiding ban kam ya ka wa randi ban poi shadu shatei shalang nong dai ta ha to besni ni la don lang da baro ki ramba jong dong ka thaing jongi ka ba don abwedi kisnong bat hak to kasni hi yela shim ya garai ban phom yakwe ge si ka bakarteng ka joint action committee jong ki lightly polling station ki ba hak lane ki ba don abwedi kisnong ha kine ki lightly ki polling baleng ni phom ikene kadaw kalong ba mansua ni don ha Moshroot constituency ha ga jing tebut ya ka MDC election ka bala dia ndre menta pade kila pen ndre jubor yangi klam kano ka jingmon jor jongi ki a quickly ki shnong lane ki nongik mat ki soda ki secretary
Henry kila le jubor yangi ha kaba kila declare bat kila select lene kila jit ini ban penuan no shaw ramrai jerngam te kadau kalong ngala tho shai hangne ha banner lada bio I te se pinda I bhan to kadau kaba ni don ban ni shong manta kasni ban lom ye kane ka public meeting ka ba lane ka second public meeting ka ba day hangne ha mesai police station kadau ba dausan kalong ba kini kinong yalam juni ibedai I selection committee ba kli da uba PNCM nangta kumjuro UCM ubadai uba penyaksing CM bat kumjuro kutu kitkot jong ka jong ka selection committee kila penhap ini hadin arsni anda ka delimitation committee kala declare ne kala penbena ba yakini kisnong arpoit li kisnong ihap ban lane ihap ban ne haju ha motion road constituency rehadin arsni isnyopla bat isnyolono ba tipshu nakadawayu bat kadong ayu shalende nakaleng jungi yimtip bat yakata ki tips tang ki uba PNCM ubadai kum chairman jong ka selection committee bat itu ki badon po ka selection committee ngam tip la ki dai ki EM lane executive member jong KHTC ne ki dai mano ki ba ngimda tibne ha ka dai bat itu ki member jong selection committee ne ka ba kam tip hangi hi kinong yalam bat kumjuru ipai ba jong ar weekly kisnong ni tip baik ba tang yu ba PNCM ubadai klidu jong kane selection ne ki nongjet pan penhap biang hadin arsni da delimitation committee kala pene ini syak motion road hadin arsni pat ki penhap no jubor ini syak ramrai jerngam kadang tolong ba balai nyim kwa ban lek setai saramrai jerngam ngatharai pi kilong kmi kiba armet pi kilong kmi kiba kimla syu pan yat pan yeng khamtam hakini ki juk kiba ni don ki surok ko pha kiba ngi lek mi ban lek cheyo ban lek chahat ban lek cha kasia CNRD block bat kumjuru shakino kino jing don kam ki jongi kiba ni haban yat lengba da ka kali lane da ki saushaka ne ki arshaka hakini ki por nanta sa kawai pat kadaw kalomba baladang yat ta ditaru kalomba ladang lek saramrai jengam kajing genjar kalomba wat hak to kasngi lek tang hadu langdong dai ni hapan kiu no ding ni kisi ban kam lengba yakini ki wa jungi ke yo le se hagawai kasngi kin penhap no ini syatai syar ramrai ha baro kilang nadu kasi na adi block nadu jingdon kam nadu ki eke ki bang hapan lek ye jingdon kam jungi ka bang ko ay aswa bangan ajing kren ngakwa ban yos ngaw ya kasur do phi pai ba la phi kwa hamau chunrut ne phi kwa sharamrai lada phi kwa hamau chunrut ya pertalang banga laisin lewat nganong mga pene yangi pinong hamau chunrut pene yangi Hamau Sendrut, pene yangi Hamau Sendrut, pene yangi Hamau Sendrut. kublai sibun nukom sabe nusngo ban ai kublai ya ki nongyalam jong ka JC ki ruramba ki soda ki sekretari jong ki appointli kisnong bat kabakong sande nga ai ka ji kublai kabakarpang ya ki paiba nongshong snong jong ki appointli kisnong ki balami samadan na kabanta ka jingkya jingson jong ki kun kiti bat nakabenta ka pateng ba kabansawan ka jongi nakaliang jongi ka KSU nong tay setni harakat ka KSU nong misay ere unit nila yamer layatir bat layatay saniba bat nila yakut pami syakmat man ay ka jingkasyan kabapura ya ka JC Ngikloy ban ay ka jingkasyan ya ka sila kano kano por kabat hidon kam bat ngikloy ban mi syamanan lada hidon kam ban mi syamanan lengba kanay ka kubor ngapa ka kubor ka basay siya ka district council lengba uba paniyay
Penyat sim, badai UCM, bad kumjuru ba PNSIM, ubadai kri ya ka selection committee. Ba siyo ba ban snap ya ka ka ba kipai ba kikwa, bat ya ka ka sur ka ba upai ba upan siyo shapi. Ka JAC niya dolang na du pasdang, nila lekmi support district council, nila ya kadu yo ba PNSIM, ka kubor no ba PNSIM kalong ba Ngin sara haka isi. But nakaleng kajongi ipa ka kubor bat kamisay ka bakler sa district council lengbaw ba piercing ba anay penbait ban anay perslam yangi siyo ba panmi ya ka surjopi arkat kijito ba ya ki akwai ni kishnong kin panne biang ha mau sudut kata kadai ka kubor ka ba syai bat ka bakler naka Kesiu, bat nakaliang kejongi ni kloi ban mi madan bat ni kloi ban ya ton batang la ka JC kaksim da kino kisinjam bat nakaliang kejongi ni lalong kibalakhe ban mi samaran lada JKK nakaliang yo ba pensim bat ba penyasim bat UCM kinha patsim ya kejing kitli Bat kadu kawai nga tentu ya kinomi bat kijongi kibadon bat kibala panjok yapi la panjok lo paiba bat pidai ru bantrei na ta paiba bat om ban suyale pasha yo paiba kene ka kupor nga paru shamu MBC jongi ba jigul matong Yapi la penjok upai ba dopai ba bat ikwa ya kesur ke jompiru bapin mi syakmat bat ban ai ke jiksan kesan hakabai dai bat kanai ka jinge inson jong pai ba ngakwa kali yapi ko ba jigun kadon se kai seladet jompi nama Nijit yapi banlong unong mikmat siya ka district council banyane banyasa ya ka kia ka son jongi handai pinse pin dala nong lilam ya ka dong ka tan jongi pi perkat nakabata ka jingyo nong jongpi handai pi klep pat yo pai ba sedin handai le ba ka le ka kubor Ngapa ya ka kubor ka baklian bat kabasay siya jigun bat kunjuru siya uba pensim bat ba panyasim ba pinsim kle simkia lo kanay ka jing kia jingshon jungi kum kipay ba kadong katay bat kadong kanway ngapa ka kubor siya ba pristun tunsong uba daybay ya ka district council appear Bong siapa bantuklah lem, ya kade, kejinge kejingshon jo kiar pun di kishlong, namar kiskel tu lara, di supadap jubor, yangi sedung syaram rai, katon ke atin, kapan sejia, hendai nak kalian kejopi pihapan sini kejikikli, nak kalian kejongi kesengkir siu. Indon kiketin kiba Grand Shibun hakane por rek kipok kinwang yapi kinoy lam jo ke JC rekat kinong ilam sedang kisodar kisketri bapin nang ya syakmat habai dai berkane ke kam nagalang ke jongi ke kesu ngidon rekat bapi bat ni loy bani ai ke jingpulang hakmat jonghi patba ba nyin yetre lang nadu mata kasi kublai Shibun